Temata kindiat nginya pet ya kane kawe ke video ha kabalai I bau ne chief minister jangka jela ka rekasi jongi ka Meghalaya ula tem kitar bat la ong ba da pet yu breu bom ikap la ne bom inang ban tem ki jing tem ki babon bon jaj Henry une chief minister hang ne pila ban I ula tem ki kita bat ula lead la ne ula tem ki kita take balong ki professional ki ba ngiji I hala ki TV la ne ha ki mobile hapo ka YouTube bartom taklem de bun kitin sunanga sngap noi kan ka jinglet jong new chief minister jongka jela ka rihasi jongi ukan rat ke sangma